MeghalayaPost.news. Akhirnya akan dingin benar macam kali dingin sebab Habakutno ka jing aipor ka KSU kasansngi ya ka sarkar jilla ban penurlong ya ki santali kimat jingdawa balabu hakmat ka sarkar jilla kaladon ka Jingthang tayar kali ha ka Surokbah National Highway 6 hari Bhoi district ha ki atali ki jaka ya kane ka Jingthang tayar kali omla bantep laki dei ki runar ne ki reushim kabu bat kane ka Jingthang tayar ha kane ka Surokbah kalawanra ya ka jingting jings era ya ki pajba ki balej berwan lengba kane ka Surokbah kumbalayo jingtip kane ka Jingthang tayar ka deha ki arjaka ka weha umling hakalat benlej chaka office video umling pat ka wepat ka deha Surokbah National Highway 6 haki banta jong ka snong maudyang ki pajba ki balalap ya kane ka Jingthang tayar kilalej ben pelip no ya ka ding bat halor kane ka jingja ki bor pulit ka ribhoiru kilawan ben poi mardor ben pelong ya ka jingtokit ya kitu ki badan keti bantang tayar ka balap penthot ya ki pajba nong lej nong wan bat kane ka la penting penseru ya ki pajba ki bayai lengba kane ka Surok hari Bhoi akhirnya akan dingin benar macam kali dingin sebab MeghalayaPost.news.